Uba PS Lingdo away na kinong 3 months ngobha bat unong penon YouTube ha kasitarik unailar ar hajar arpusan ula sya khot hajir ha kipulit kasadar police station ha bayaday bat kajing pak boycott ya kipat ba nong song ban thiet jing thiet na kadukan economics kabadan ha kindailan ha kajing wan poi jung u sya kani kajaka lala ban sakhi ya kipat ba kibala ap ban ai jing kasyan ya u ringkat kajing ai ka kitbok kitruang haswa bo unrung sya ka police station. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai diat bada ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.